U Jisu u khot uwer ïa ngi ban ïalam ïa ki khynnah rit sha u, ngi pat ngi khang ïa ki. Mano ba khang mynta? Ym dei shu synran ki khang, ym dei ki apostol ki khang, hynrei ki kmie ki kpa hi ki khang ïa ka jingkyrkhu kaba ki khyllung ki dei ban ïoh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi ka kdew ha ngi ïa ka jingkordor jong ka jingkyrkhu, ka jingkordor ban don lang bad U Trai. Kane ka long kaba kordor ba ngin wad ïa U Trai, ba ngin don bad U Trai, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai. U Jakob bakhuid u kdew ha ngi, haba ngi don hapdeng jong ngi mano mano ba tlot, to ngin khot ïa ki bahalor ba kin wan kyrkhu ban duwai. Kumjuh ruh u Jakob bakhuid u kynduh ïa ngi haduh katno kaba kordor ban duwai ha khmat U Trai. Balei ngi duwai? Balei ngi khot ïa ki bahalor ba kin dup duwai halor jong ngi, khamtam ïa ki batlot, ïa ki bapang, khnang ba ngin dup ïoh jingkyrkhu? Jingkyrkhu kaba mut aïu? Ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Man ka por ngi pan jingkyrkhu, kaei kaba ngi pan shisha? Ngi pan, ko Trai, wan sha ka jingim jong ngi, wan shong sah bad ngi, wan pynbiang ïa ngi, wan pynkdang ïa ngi, wan ïada ïa ngi, wan pyllait lut ïa ngi. Nangta u Jakob bakhuid u ong, te haba ngi don ki pop, ngi dei ban pynlah markylliang. Kane ka long ka por ha ka jingsdang jong ka balang. Bad ka jingpynlah pop ka long kaba kongsan. Pynlah ïa ki pop ha U Blei ba ngin dup ïoh ïa ka jingmap. Bad ko hynmen ko para, ka jingkhot jong U Blei ka long ba ngin long kiba kloi ban ïasuk ha bad U Blei bad ki para briew. Ba ngi tip, suki pa suki, kane ka la ïoh ïa ka sacramental nature, ka bor jong ka sacrament ban pynkhuid shuh shuh ïa ngi lyngba ka jingpynlah pop. Ka jingpynlah pop, ka jingpynkhuid ka long kaba kongsan ban ïoh jingkyrkhu na U Blei. Bad haba ngi peit ïa ka gospel, U Jisu u pynsawa ïa kajuh ka sur ha ka jingim jong ngi, ba ngi dei ban long kiba tur sha U Jisu. Mynnin ngi la puson shaphang ka jingpynlait tnga. Mynta ka sngi ngi puson shaphang ka jingkordor jong ki khynnah. U Jisu u la kyrkhu ïa ki khynnah. Katto ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah, kam shym la ong lada dei ki kmie ki kpa, ki briew. Lehse ki lah ban long khunswet. Namar ngi puson mynnin shaphang ka jingpynlait tnga. Haba ki pynlait tnga, kaei kaban sa jia bunsien? Mano ba shah shitom, mano ba don hapdeng ka jingeh? Ki dei ki khun. Lehse ki lah ban long ki khun kiba sah ha ka ïing ba sah jong ki khunswet. Namar kane ka daw jong ka jingpynlait tnga. Lehse u kpa bad ka kmie ki la leit la ka jong ka lynti. Mynta U Jisu u pyni ha ngi, haba ngi donkam kum kane ka kam, ka jingpynlait tnga bad ki pop kaba har rukom, mano ba don hapdeng ha kane ka jingeh? Ki dei ki khynnah. Kin sa duh ïa ki kmie ki kpa. Mynta U Jisu u pyni ha ngi haduh katno ki khynnah ki long kiba kordor. Bad wat haba ki apostol, ki synran jong U Jisu, ki la khang ïa ki, U Jisu u ong, sha ba kin wan sha nga. Ki donkam ïa ka jingim, ki donkam ïa ka jingsumar, ki donkam ïa ka jingkyrkhu, ki donkam ïa ka jingisynei, ki donkam ïa ka jingïada. Ko hynmen ko para, lehse ngi hap ban pynwan dur ruh ïa kane ka jingjia ha ka gospel mynta ka sngi, ha kaba ïadei bad ka jinglong jong ki ïing ka sem mynta. Bun ki khun jong ngi ki duh jingkyrkhu. Bun ki khun jong ngi ki duh jingtngen. Bun ki khun jong ngi ki duh ïa ka jingkmen, ka jingsuk ha ki ïing ka sem jong ngi. Hynrei U Jisu pat u peit ïa ki, u dang sumar ïa ki, u ïeit ïa ki. Nangta ngi lah ban puson ruh da kawei pat ka phang lyngba kane ka jingïalam ïa ki khynnah sha U Jisu. Bad kumjuh ruh ïa ki synran kiba mai ïa ki khynnah. Mai ïa ki khynnah, bad mai ïa kiba wan ïalam ïa ki khynnah sha u Jisu. Ka don ka daw balei ki synran ki la mai ïa ki khynnah. Namar ki khynnah ki long kiba pyndud bunsien ïa kano kano ka jingduwai. Namar ki long ki khynnah, jait khynnah, barabor ki mareh. Haba don bun briew ha kano kano ka jingïaseng, ne mass bakhuid, haba ki poi sha ïing mane, haba ki ïakynduh para khynnah, ki pyrkhat aïu, ki kwah ban ïalehkai, ki mareh sharum shane. Teng teng ka long ka jingpyntud. Teng teng ki khyllung barit kin ïam khlem sangeh. Bad don bun jait ki jingeh hangne. Haba ki synran ki la pyrkhat, u Jisu pat um don microphone, u dang kren jam, te lada ki wan kum kine ki khynnah, kin hala. Te ki la pyrkhat bha ïa u Jisu, ki la pyrkhat, ki sngewlem ïa u Jisu, ki mut ban ïarap ïa u Jisu, ban lait na kum kine ki jingtud. Bunsien ngi ha ki ïing ki sem ruh ngi pyrkhat. Haba ngi don ki khynnah rit ha ïing, haba ngi don ki khyllung, ki kmie ki kpa kin pyrkhat kumno? Tad haduh ba kin da heh, ngin ym leit jingïaseng shuh. Balei? Ngi pyrkhat lem ïa kiwei, ngi ong lada ïalam ïa ne khyllung in sa ïam, te kan pyntud ïa kiwei. Bad ka kmie kan shong beit, 6 bnai, 7 bnai, lehse haduh ban da dap ka por ban ai baptisma. Hadien baptisma kin shong biang ha ïing, pyrkhat lem ïa kiwei. Hynrei u Jisu u hikai ïa ngi ïa ka jinghikai kaba kongsan lyngba kane ka gospel mynta ka sngi. Ngi hap ban ïalam ïa ki khynnah. Hooid, kim pat don jingshemphang ïa kaba dang jia ha ka ïing kyntang ka jong U Blei, lehse ha ka mass bakhuid, ne ha kano kano ka jingduwai, ne ha ka jingïaseng ïing. Hynrei ka ktien U Blei ka long kaba im, kaba don bor. Ka jingduwai kaba mut ka long ka jingkyrkhu na u Jisu. Wat lada ki khyllung jong ngi kim nang ban duwai, ki nang tam ban ïam, ne ban mareh sharum shaneng, kaei kaba dang jia ha ki haba ki don ha ka jaka kyntang, haba ki don ha ka jaka ba don ka jingïaseng, haba ki don ha ka ïing mane, haba ki don ha ka por mass, bad ki kmie, lehse ïa ki kmie dang rah ïa khyllung, ka jingkyrkhu kan nang wan ïa halor jong ki. Lada ngi buh ïa ki sha ïing da kaba pyrkhat ïa kiwei, ki la duh aïu? Ki la duh ïa ka jingkyrkhu. Ki la duh ïa ka jingaiei kaba lah ban bit ïa ki na ka jingduwai bad ka mass bakhuid. Ngi hap ban pyrkhat lem ïa kane ka bynta. U Jisu u khot u wer ïa ngi ban ïalam ïa ki khynnah rit sha u, ngi pat ngi khang ïa ki. Mano ba khang mynta? Ym dei shu synran ki khang, ym dei ki apostol ki khang, hynrei ki kmie ki kpa hi ki khang ïa ka jingkyrkhu kaba ki khyllung ki dei ban ïoh, namar ki rai stad, ki pyrkhat stad. Bad haba ki pyrkhat stad kumne, kaei kaba dang jia? Ïa ka jingkyrkhu kaba ki dei ki khun jong ngi kiba dei ban ïoh pdiang, kim ju ïoh shuh ha ka jingim jong ki. Kata, katkum ka jinghikai jong u Jisu ka long ka pop. Te ko hynmen ko para, lehse phi long ki longkmie ba dang rieh ïa ki khyllung ba dang buiñ, ki dang barit, lehse 1 bnai, 2 bnai. Katba phi sngewthuh ïa lade, nga don ka bor ban leit sha ïing mane, leit. Rah ïa khyllung jong phi. Shu ïoh jia khyllung jong phi dang ïam hapoh ïing mane, shu mih na ïing mane, ïeng ha ka baranda, ïeng ha ka phyllaw jong ki ïing mane, duwai shim bynta. Bad kane ka long ka jingkyrkhu ïa phi bad ki ïing ki sem jong phi, ïa u khyllung. Namar balei? Ka sur jong U Blei kan rung ha ka jingim, ha ka met ka phad jong u khyllung. Ka khyllung kaba don ha ka kti jong phi ka lah ban kjit ïa ka sur. Na kaba ka daw ngi kyrkieh ïa ki khyllung hapoh ka kmie, ka lah ban pdiang baroh ka jingsngew jong ka kmie. Lada ka kmie ka sngewsih, khyllung ka pdiang. Lada ka kmie ka kmen, khyllung ka pdiang. Lada don ka jingeh ha khmat ka kmie, lehse ka kmie ka dom ka bitar ïa u lok, khyllung ka sngewthuh. Kaba mut, wat lada ki khyllung kim lah ban kren, ki nang tang ban ïam, haba ki ïohsngew ïa ka ktien U Trai, haba ki ïohsngew ïa ka sur jong ka jingduwai, haba ki shim bynta ïa ka Mass Bakhuid ryngkat bad kmie ki kpa, ki dang kjit ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ki. Te kin long ki khun kiba la heh la saiñ. Wat nym ap ban phah ïa ki khun jong phi sha ki ïing kyntang jong U Blei ynda ki la heh. Bun sien kane ka long ka jingbakla jong ngi. Kumjuh phi ki longkmie kiba armet, leit ban duwai. Namar phi lah ban pynkhreh ïa ki khun naduh ka kpoh. Phi lah ban hikai niam ïa ki khun naduh ka kpoh jong phi. Kine ruh ka long kaba kongsan. Namar U Jisu u ong, shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga. Wat nym mai ïa ki, wat nym khang ïa ki. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngi mai ïa ki briew, ngi mai ïa kiba la heh la saiñ ruh, ngi khang ïa ki briew ha katkum ka jingbishar jong ngi. U Jisu u ong, wat nym mai ïano ïano ban wan sha u. Wat nym khang ïano ïano ban wan sha u. Wat ïa kiba la heh la saiñ ruh ngi dei ban kyrpad. Ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah rit sha U Jisu. Mynta ki duna ba ki briew kiba wan, ki wan ïalam ïa ki briew sha U Jisu mynta. Ngi ki lyngdoh ngi la sdang ban shongthait, ngim ju leit wad shuh ïa ki briew kiba la sakma. Pop jong ngi ba nyngkong. Ïa ki nongïalam jong ngi ki shongthait, ki ong kam myntoi ban leit ban sdang ban khraw ban ïasyllok bad ki, namar kim ju sngap, ki mutloh. Te ma ki ruh ki la shongthait. Wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi, haba ngi ïohi ki khun jong ngi ki tam sneng, ki ïaid pat ki leh ki kam kiba sniew, ngi shongthait, ngim ju sneng shuh. Ki mei ki pa ki ong, kam myntoi ban sneng ïa ki khun ha kane ka juk kaba mynta. Te ym don mano mano na pdeng jong ngi kiba kloi ban wan ïalam ïa ki briew sha U Jisu. Lada ngim wan ïalam ïa ki sha U Jisu, kumno kin lait im? Kumno kin ïoh mad jingkyrkhu? Kumno kin ïoh mad jingma? Ngi ïakynduh ïa ki nongpop, ngi ïakynduh ki briew kiba im ha ka jingsniew. Lada ngim treh ban wan ïalam ïa ki sha ka synduk pla pop, kumno kin ïoh jingpynim? Ngi im ha ka juk kaba mynta, ngi long individualistic. Ngi pyrkhat tang ïa lade, ngi pyrkhat tang ïa ka jingdonkam jong ki ïing jong ngi, bad ngi la teh ïa ka kynroh sawdong jong ki ïing, bad ngi tied ïa ka kali, ngi leit ngi wan ha ka kali, ngim ju ïakynduh shuh ki briew, bad ngim tip shuh kaei kaba dang jia sawdong jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi hap ban pyndawa ïa ki kynroh kiba khang ïa ngi ban leit tur sha kiwei. Ngi hap ban pyndawa ïa ki kynroh kaba ngi teh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba pynlong ïa ngi ban khang lad ïa kiwei ban ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Jisu, ka jingisynei jong U Jisu, ïa ka bor jong U Jisu. Te mynta, lyngba kane ka gospel, U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei, wat nym mai ïano ïano, wat nym khang ïano ïano, hynrei long kiba wad ïa kiba la jah, ban wan ïalam ïa ki sha ka jingïeit ka jong U Jisu. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid na ka bynta ki jingbakla jong ngi baroh, na ka bynta ka jingbymsngewthuh jong ngi, ïa ki por ba ngi khang ïa kiwei, ïa ki por ba ngi mai ïa kiwei, ïa ki por ba ngim shym la trei na ka bynta ban pynbret ïa ka khubor babha sha kiwei. Ai U Trai uba ap ïa ngi, un nang kyrkhu, un nang pynlong ïa ngi ki nonglang khubor jong u. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me. Kyrkhu ïa ngi, pynlong ïa ngi kiba laitluid ba ngin trei shitom ban pynbret ïa ka khubor jong me, ban ïalam ïa kiba la jah sha ka jingïeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.